Nga ainguh ïa U Blei ba U Blei u pynlah biang ïa nga ba ngan kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin ïa leit noh sha ka ktien ka jong U Blei ïa kane ka por. Kaba nga mut ban kren ha kane ka khyllipmat ka dei ka khubor kaba kyrpang sha ki longïing longsem. Ka khubor kaba kyrpang sha ki longïing longsem. Kata ka dei ka jingkren kaba nga kwah ngan ai sha phi baroh kiba sngap ha kane ka por. Phi, don shibun palat ki nongrim na ka Baibl kiba long ki nongrim kiba don ka jingïadei kaba khraw palat bad ki longïing longsem. Ngi donkam ban tip ïa kine ki nongrim kiba don ha ka ktien ka jong U Blei. Ngan ong kumne ha kane ka por. Don shibun bah ki nongrim kiba don ha kane ka pyrthei ruh, kiba ki briew kiba stad, kiba ïit bniah, ki nongïit bniah, ki nongwad, mo, ki nongwad bniah ban ïoh ïa ka ïing ka sem kaba kmen, kaba suk, kaba kyrkhu. Ki don shibun wat ha kane ka pyrthei ruh. Hynrei nga ïohi ïa kane kawei katkum ka jingïaid lynti ka jong nga. Nga ïohi na kane ka ktien ka jong U Blei ba hadien ba nga ïaid mynta la jan 40 snem ha kane ka jingshakri Blei, ynda haba nga ïakynduh ïa ki longïing longsem, ynda haba nga la ïakynduh ïa ki longïing longsem kiba duk kiba jynjar, ynda nga ïakynduh ïa ki longïing longsem kiba don hapdeng ka jaka jong ka jingbymtip ïa ka jingnang jingstad, nga la ïakynduh ïa ki longïing longsem kiba sah sha ki jaka kiba sha kyndong jong kane ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Ha kawei pat ka liang nga la ïakynduh ruh shibun bah ki longïing longsem kiba shong hangne ha sor. Nga la ïakynduh shibun bah ki longïing longsem kiba don wat shabar na kane ka state Meghalaya kylleng. Bad nga la ïakynduh ruh shibun ki briew kiba riewspah, kiba da riewspah shisha. Nga la ïakynduh shibun ki longïing longsem kiba da nang da stad shisha, kiba da don burom ha ka jingim jong ki. Bad kawei kaba nga ïohi halor ba nga ïakynduh ïa kine ki longïing longsem mynta la kumba 40 snem ei ei. Nalor ba nga don la ka jong ka ïing ka sem, kine baroh khoit kiba nga ïakynduh, nga la ïit bniah bad nga la peit bad nga lap ba ki nongrim kiba don na ka pyrthei ki don katto katne kiba dei kiba biang ruh. Hynrei ki nongrim kiba don na kane ka Baibl ki dei ki nongrim kiba nga ïohi ki kham biang ban ïa kiei kiei ki nongrim kiba don ha kiwei pat ki jingstad kiba kynja pyrthei. Na kata ka daw nga jied ha kane ka por ban wanrah ïa ki katto katne tylli ki nongrim. Hooid, ngan ym lah ha ine i por iba tang 38, 39 minit, ngan ym lah satia ba ngan wanrah lut ïa ki nongrim. Tang ba nga kwah ngan wanrah ïa kawei ka nongrim mynta ka sngi. Bad kane ka nongrim kaba ngan wanrah ha kane ka por ka dei kaba nga kwah ïa phi ka longïing longsem ba phin ïoh ïa kane ka nongrim. Bad ba kane ka dei ban don ha ka ïing jong phi. Lada ka duh kane, nga lah ban ong ka ïing jong phi ka lah ban don jingnang jingstad, ka lah ban don spah don phew, kan ym myntoi. Lada phim don ïa kane, nga lah ban ong ka kylla long ka ïing kaba kynjah, ka long ka ïing kabym don jingïada, ka lah ban long ka ïing kabym shngaiñ bad kabym don satia ka pateng kaba don burom shadien. Te ngan pyni ïa phi ïa ka longïing longsem mynta ka sngi. Bad ngin sa ïakren ïa kane kawei ka nongrim. Ngan pule ïa phi kum ka jinglamphrang ha kane ka por na ka kitab Salm ka lynnong kaba 112. Hooid, ngan ym kren lut ïa kane, ngan shu pule kumba ar lai tylli ki dkhot. Na kane ka Salm kaba 112, na ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar bad kaba lai, ka ong kumne. To ïaroh ïa U Trai. Suk uta u briew uba sheptieng ïa U Trai, uba sngewbha shibun ïa ki hukum ki jong u. U symbai jong u un long uba khlaiñ ha ka khyndew, ka pateng bynriew kiba beit kan long kaba suk. Ka spah bad ka jingriewspah ki don ha ka ïing jong u, bad ka hok jong u ka neh junom. Phi i, da phi pule ïa kane ka Salm kaba 112, ka kren shaphang ki briew kiba sheptieng ïa U Blei, kiba shakri ïa U Blei, kiba ïeit ïa U Blei. Bad kane ka ïing, ong ka Baibl, kan leh kumno? U symbai, ka mut ka pateng jong ki kan long kaba khlaiñ. Nangta de ka ong kumno? Ka spah bad ka jingriewspah kan don ha ka ïing jong ki. Nga sngewtynnat bha ïa kane ka ktien kaba ong ka spah bad ka jingriewspah. Phi i, ka spah. Nga kwah phin tip ïa kane, lehse ngan shu kren tang khyndiat ïa kane, namar ngin ïa leit sha kane ka jinghikai. Nga shait pynleit jingmut bha ïa kane ka ktien kaba ong ka spah bad ka jingriewspah ki don ha ka ïing jong u, ha ka hok, bad ka hok jong u ka neh junom. Phi, ka don ka jingïapher kaba khraw hapdeng ka spah bad ka don ka jingïapher kaba khraw hapdeng ka jingriewspah. Phi, ha ka ktien English, lada nga buh hangne, ka riches bad ka wealth, ka don ka jingïapher kaba khraw. Ba phin long rich bad ba phin long wealthy, ka don ka jingïapher kaba khraw. Sngap, ngan shu ong ïa phi shi kyntien. Ban don spah ka lah ban long ka por kaba lyngkot phi lah ban ïoh spah. Don u briew ba dang kham khynnah u lah ban ïoh spah. U trei tang snem ar snem u la ïoh spah. Hynrei ïa ka jingriewspah ka donkam ka por kaba jrong. Namar ka jingriewspah kam shong eh ha ka pisa. Ka shong ha ka jinglong jingim bad ha ka jing, lah ban ong noh, ha kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong uto u briew. Na kata ka daw, lada phi kwah ba ym dei tang ïa ka spah, hynrei ban poi shaduh sha ka jingriewspah, ka donkam ba phin tip ba ki don ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Sngap, ngan pyni ïa phi ïa kane ka nongrim kaba nga la ju kren lehse ha ki por kiba la leit. Bad kane ka dei kaba nga ïohi na ka Baibl. Nga ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa pule bad nga kane ka por na ka kitab Samuel. Sngap, ngin ïa pule na ka kitab Samuel, na ka lynnong kaba 6. Tang khyndiat ngin ïa pule ïa kane na ka lynnong kaba 6. Nga la ju kren bun bha ïa kane, tang ba ngan wanrah biang ïa kane ka nongrim. Ngin ïa peit kaei kaba donkam, kaba ngi donkam tam ha ki longïing longsem jong ngi mynta. Ngan da kyrpad ïa phi ba phin ym pynlip noh ïa kato ka, lehse phi peit da ka mobile phone, ne phi peit da ka computer jong phi, ne phi peit da ka TV, ne da kano kano, nga kwah ba phin ym pynlip noh, namar kane kaba ngan kren ka donkam palat ha kine ki sngi ïa ka longïing longsem ka jong phi. Sngap, ngin ïa pule ïa ka ïing ka jong u David. Nga kwah ngan pule ïa kane ka ïing ka sem jong u David. Bad ngan wanrah ïa kawei ka jingshisha nangne. Kata ka dei, ngin ïa pule tang khyndiat na ka kitab kaba 2 Samuel, ka lynnong kaba 6, na ka dkhot kaba nyngkong. Sngap, ka ong kumne. U David u la lum lang pat ïa kiba la kynsai jong ki Israel baroh, jin 30,000 ngut. Bad u David u la ïeng bad u la leit lem bad uta u paidbah baroh uba bat u na Baal Juda, ïa kaban wallam artet ïa ka synduk U Blei, ïa kaba la khot da kata ka kyrteng, ka kyrteng U Trai ki paid keiñ, uba shong halor jong ki kherub. Phi, kane ka dei kaba nga la sngewthuh la da ki phew phew snem. Nga la pule ïa kane da ki bun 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 sien. Bad nga kwah ba ngan ong biang hadien ba nga pule Baibl biang ha kine ki sngi. Khamtam lei lei ïa ba nga pyrkhat kaei kaba ngan kren mynta ki sngi. Nga poi biang ha kane ka lynnong bad nga shem ba nga kwah ban thep lang ïa kane ka jingjia hangne ba phi dei phin da sngewthuh bad kaei kaba donkam hangne ka dei ba phi ruh phin ïoh lang ïa kane kaba u David u angnud ha ka jingim. Phi, kane ka lynnong kaba 6, kitab Samuel kaba ar, ka kren ïa u David, ba u David ha kane ka por, U Blei u la kyntiew ïa u sha ka jaka kaba jrong bha. U la dei u syiem uba khraw tam ha ka jaitbynriew Israel ha kane ka por. U la don ha ka position kaba jrong bha. U la don ha ka bor, u la don ha ka spah, u la don ha kiei kiei baroh. Namar la kyntiew ïa u da U Blei. Phi pule nangne, ynda u la dep ïa ka jingjop thma bad ki Philistia, u David mynta u don ha ka jaka kaba khraw bha. Kaba pynpyrkhat ïa nga ka dei ba une u briew u don kane kawei ka jingsngewthuh ba u shong mynta ha ka ïing syiem, ka ïing kaba biang na dong sha dong. Ki security, ki shipai kiba ap ïa u, ki ap kylleng. Ki riewstad ki shong sawdong ïa u ban ai jingmut. Kat kaba u ang ka shyntur ka lah ban long. Ka rai kaba u shim ma u ka dei ban long beit kaba dei. Ka khlem thoh ruh ba une u briew u pang, u shitom, u koit, u khiah, u dei u briew ba bhabriew ruh. Kaba pynpyrkhat ïa nga ïa kane ka lynnong ka dei, balei ba U Blei u pynkhih ïa u David? Sngap ah. Balei la pynkhih ïa u David ba un wanrah ïa ka synduk jutang ka jong U Blei kaba don shatai sha Kiriath Jearim, ban wanrah ïa ka sha ka ïing jong u David? Nga kwah ha kane ka por ba phin sngewthuh bha ïa kata. Kaei kaba pynlong ïa u David ba u kwah ban wanrah ïa ka synduk jutang sha ka ïing jong u? Phi, nga kwah ngan pynshai ïa kata mynta ka sngi. Ba wat lada u David u shong ha ka khet, u don ha ka ïing syiem, u biang na dong sha dong, hynrei u tip ba lada kam don ka synduk jutang ka jong U Blei, ka ïing syiem jong u ka dei kaba duk, ka dei kabym shngaiñ, ka dei kabym don jingkyrkhu, kabym poi shano shano ruh. Na kata ka daw, mar syn shong ha ka khet, kaba nyngkong tam kaba u David u wad ha ka jingim jong u ka dei ka synduk jutang ka jong U Blei. U wanrah ïa ka da ka lynti kaba bakla. Ka jingthmu ka dei kaba dei ban wanrah ïa ka synduk jutang sha ka ïing jong u David ka dei kaba dei. Tang ba u la ïaid da ka lynti kabym dei. Bad phi tip shiteng lynti, ynda haba ka masi kaba kit ïa kane ka kali ka jynthut, ka Baibl ka ong u Usa u ktah bad u bat ïa ka synduk jutang. Hynrei u ïap namar um dei ma u ban ktah ïa ka synduk jutang. Bad u ïap, bad kane ka jingïalehkmen, kane ka celebration ha kane ka sngi ba ki wanrah ïa ka synduk jutang, ka kylla long ka funeral service, ka kylla long ka jingleit on tep briew ha kane ka sngi. Ka dei ka jaka kaba eh palat ïa u David, ka dei ka jingjia, nga mut ban ong, kaba ktah palat ïa ka jingim jong une u briew uba ïeit Blei. Namar u mut ban wanrah ïa ka synduk jutang sha ka ïing jong u. Ka jia pynban ka jingïap ha shiteng lynti. Bad ngan shu kren shuwa khyndiat ba phin ïoh jingshai. Ynda ka jia ka jingïap, u David u dem khohsiew ha khmat jong U Blei hapdeng surok bad u ïam ha khmat jong U Blei, u ong ïa kine ki ktien. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, bad u David u la sheptieng ïa U Trai. Lada phi pule ka lynnong kaba 6 na ka dkhot kaba 9. Bad u David u la sheptieng ïa U Trai ha kata ka sngi. Bad u la ong, sngap, u ong kumne: Kumno kan wan ka synduk ka jong U Trai sha nga? Ai kata ka ktien, ai kata ka ktien kaba u David u duwai ha khmat jong U Blei. Kan ïoh jaka ha phi ki long kpa. Kan ïoh jaka ha phi ki long kmie. Kane kajuh ka ktien ai kan ïoh jaka ha phi ki khun ki kti. Kumno, Trai, ngan ïoh ban wanrah ïa ka synduk jutang ka jong me sha ka ïing ka jong nga, ong u David. Ngan da pynshai ïa phi mynta ka sngi ba u David hadien kane ka jingïap briew, hadien kane ka jingbakla, hadien kane ka jingjia ka bym sngewtynnat, hynrei u sngewthuh ba wat lada nga bakla, pynban ban pynwanrah ïa ka synduk jutang sha ka ïing jong u kam dei kaba bakla. Na kata ka daw u duwai biang ha khmat jong U Blei. U ong, Trai, ngam kwah ngan sangeh ïa kane. Nga kwah ngan duwai, Trai, kumno ngan lah ban wanrah ïa ka synduk ka jong me sha ka ïing jong nga. Bad phi tip ïa kane, ha kane ka lynnong kaba Baibl ka ong, phi pule ka lynnong kaba 6 dkhot ba 10 ka ong, kumta u David um treh shuh ban pynkynriah ïa ka synduk U Trai ha lade sha ka nongbah u David. Hynrei u David u la pynphai ïa ka sha ka ïing u Obed Edom u nong Gath. Bad ka synduk U Trai ka la sah ha ïing jong u Obed Edom u nong Gath lai bnai. Phi tip balei nga kren biang ïa kane mynta ka sngi? Nga kwah ba kane ka khubor kan ïoh jaka ha ka ïing jong phi. Ba phin sngewthuh ba wat lada phi shong mynta ha ka ïing kaba phi biang lehse na dong sha dong, ne phi don ha ka ïing kaba ym don ei ei, kaba don hapdeng ka jingeh, nga kwah ba phin ïoh jingshai ha kane ka por. Balei ba u David u wanrah ïa ka synduk jutang sha ka ïing jong u haba u la biang na dong sha dong? Bad balei ynda jia kane ka jingïap u khlem sangeh ban duwai sha U Blei ban ong, Trai, kumno ngan lah ban wanrah? Bad ynda la pynkynriah ïa kane ka synduk jutang ka jong U Blei sha ka ïing jong une u briew ba long u riew madan, riew tang u nongrep, u riew paidbah, uba kyrteng u Obed Edom. Ynda haba la pynkynriah ïa kane ka synduk jutang sha ka ïing jong u Obed Edom, lai bnai ka shong ha ka ïing jong u Obed Edom. Ka Baibl ka ong ïa kane ka ktien, te U Trai u la kyrkhu ïa u Obed Edom bad ïa ka ïing jong u baroh. Kata kein ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi hangne. Balei ba u David u kwah wanrah ïa ka synduk jutang sha ka ïing jong u? Ka daw ka dei ba ka synduk jutang ynda ka poi ha ïing jong ki briew, ka ïing u Obed Edom ka dei ka bym ju bna nam, ka dei ka ïing ka bym ju tip ki briew, ka dei kaba shu long ka ïing paidbah, riew madan, riew paidbah. U dei uba duk lehse lah ban ong. Hynrei ynda haba u lah ban rah ïa ka synduk jutang sha ka ïing jong u Obed Edom, la bna ïa ka ri Israel baroh kawei ba U Blei u kyrkhu ïa u Obed Edom lem bad ka ïing jong u baroh kawei. Kata ka dei ba u David u kwah palat ha ka ïing jong u. Ym dei ba u kwah jingkyrkhu, u kwah ïa ka synduk jutang jong U Blei. Balei? Namar ynda ka wan ka synduk jutang ka jong U Blei, nga kwah phin ïoh ïa kane ka ktien, ka synduk jutang jong U Blei ka kren shaphang ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ka presence ka jong U Blei, ka jingdon ryngkat kaba phi da ïohsngew. ka ïoh ban don ha ka ïing ka jong phi. Khyndiat kum ka jingtip ha kane ka por. U Blei u don ka jutang bad ki khun Israel. Ba hangno hangno ba don kane ka synduk jutang, ka burom jong U Blei, ka presence ka jong U Trai, ka jingdon ryngkat jong U Blei ka don. Na kata ka daw u David u sngewthuh ba wat lada u shong ha ka ïing kaba dap da ka spah, da ka bor, da ka burom kum u syiem, lada ka presence ka jong U Blei, ka jingdon ryngkat jong U Blei kam ïoh ha ka ïing ka jong u David, u David u sngewthuh ba kam don jingmyntoi. Ka hima ka jong u kaba u ïoh synshar, ka khet syiem kaba u shong, ka ïing paki dulan kaba u don, kam don jingmut lada ym don ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, ka khubor kaba kyrpang sha ki longïing longsem. Balei phi tip nga ong kaba kyrpang? Namar nga ïohi ba kane ka dei kaba kyrpang ïa ngi. Phin leh aïu lada phi don spah? Phin leh aïu lada phi don bor? Phin leh aïu lada phi pawnam? Phin leh aïu lada phi don shibun ka spah? Phin leh aïu lada phi don jingnang jingstad kaba khraw? Lada ka jingdon ryngkat jong U Blei ka kynriah, lada ka jingdap bad ka presence jong U Blei kam don ha ka ïing, kaei kaba myntoi? Nga la ïohi da la ki jong ki khmat ba haba ka jingpang ka tur, ym lah ïada da kaei kaei. Ynda haba ka jingïapait ïapra ka wan ha ka ïing ka sem, ym lah da kaei kaei ruh. Ynda haba ka wan ka jingjia kiba sngewsih, ym don lad. Bad haba u Soitan u mut ban leh ei ei ïa ki ïing ki sem, u ïoh rat, u ïoh lad ban rung bad ban trei donbor. Kaba lah ban ïada ïa ngi, khamtam lei lei ba ngi im ha kine ki sngi kiba khatduh. Kaba lah ban ïada ïa nga ïa phi, kam dei da kawei pat. Ka dei lada ngi don ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ha ka ïing ka sem. Ki mynsiem bymman, ki bor jingdum Soitan, ki ïaleh ban rung ban ktah ïa ka ïing ka sem. Ki ïaleh ïa ka ban ïoh ïa ki khun ki kti. Ki ïaleh ban wanrah da kiba bun ki rukom ban pynjynjar ïa ki ïing ki sem ha kine ki sngi. Bad ngi ki briew ngi ïa bun kam ban ïa beh ïa kiei kiei. Hynrei ngi khlem long kum u David, ba wat lada u dei u briew ba don ha ka kyrdan kaba jrong bad ka jingbun kam kum u syiem ban synshar ïa ka jaitbynriew Israel, pynban u ïeh sharud ïa ka jingbun kam, u wad nyngkong ïa ka synduk jutang. Namar ka jingdon ryngkat jong U Blei ka donkam palat ha ka ïing ka jong u David. Ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba ynda haba u Obed Edom u sumar ïa kane ka synduk jutang lai bnai, U Blei u kyrkhu ïa u Obed Edom bad ïa ka ïing jong u baroh kawei. Sngap, ngan pule na ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 12 jong kane ka kitab Samuel kaba ar. La ïathuh ha u syiem David da kaba ong, U Trai u la kyrkhu ïa ka ïing u Obed Edom bad ïa kiei kiei baroh ki jong u na ka bynta kata ka synduk jong U Blei. La leit ai report, don ba leit ïathuh ïa u David ha ïing ba naduh ka sngi ba u Obed Edom u ri ïa ka synduk jutang, U Blei u kyrkhu ïa ka ïing jong u bad ïa kiei kiei baroh kaba u don. U David u khlem shongphait. Namar ka jingplan kaba nyngkong ka dei ka jong u David ban wanrah ïa ka synduk jutang sha ka ïing jong u, hynrei ka poi pynban sha ka ïing jong u Obed. Nga duwai ba U Blei un plie ka jingsngewthuh jong phi. Peit ba ïoh phi bakla ba ka synduk jutang ka la dei ban wan ha ïing jong phi, hynrei ka leit poi pynban shawei pat. Balei ka leit poi shawei pat? Namar ka don ka jingbakla. Bad nga kwah ngan wanrah ïa kane ka jinghikai katba lah mynta ka sngi, ba ka don ka jingpyrshang ban ïaknieh ïa kane ka synduk jutang hapdeng u David bad u Obed Edom. U David tang khyndiat sngi, tang hadien lai bnai, u khlem shongthait, u leit shim biang ïa kane ka synduk jutang ka jong U Trai. U weng noh na ka ïing jong u Obed Edom. Ha, nga sngew tynnat palat haba nga pyrkhat ïa kane, ba u David, ynda u ïohsngew ba u Obed Edom u sdang ban roi namar ba u ri ïa ka synduk jutang, U Blei u kyrkhu ïa u bad ïa ka ïing jong u bad ïa kiei kiei baroh kaba u don, u David u duh thiah ïa kata. Bad u pyrshang ban wanrah biang ïa ka sha ïing. Ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ngin ïa pule na ka kitab ki Chronicle. Ngan pule ha kane ka por na ka kitab Chronicle kaba nyngkong, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba nyngkong. Sngap, ngan pule, ka ong kumne. Bad u David u la thaw ki ïing ïa lade ha ka shnong jong u David. Bad u la khreh ka jaka ïa ka synduk U Blei, bad u la pynïeng ka ïing jaiñ na ka bynta jong ka. U shna ïa ka ïing, u shna ruh ka jaka ban wanrah ïa ka synduk jutang na ka ïing jong u Obed Edom. Sngap, ngan pyni ïa phi. Ka jia ka jingïap nyngkong, u David u khlem shongthait. Ynda mynta u David u mut ban try biang sa shisien ban wanrah ïa ka, u la duwai na U Blei, u la duwai sha U Blei, nga mut ban ong, Trai, balei ka jia ka jingïap? Kumno ngan wanrah biang ïa ka synduk jutang ka jong U Trai? Nga ainguh ïa U Blei ba u David u ïoh jingshai na U Blei. Bad u David u ong kumne. Ym bit, ngan pule ka lynnong ba 15, ka dkhot kaba 2, ka ong kumne. U David u la ong, ym bit ïano ïano ban leit rah ïa ka synduk U Blei, hynrei tang ki Lebi hi, namar U Trai u la jied ïa ki ban bah ïa ka synduk U Blei bad ban shakri ïa u junom. Phi, kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi, sngap ma. Namar nga kwah ba kane ka jingkren ngin wanrah ïa ka sha kane ka pateng jong ngi mynta, sha ngi mynta ka sngi. Ba lada ngi kwah ban ïoh biang ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei ha ka ïing, ïa ka jingdap jong U Blei ha ka ïing ka sem, ngi donkam ban tip ïa kine ki nongrim kiba U Blei u hikai ïa u David. U David ha kane ka jingwanrah kaba ar u la ïoh jingshai na U Blei. Bad u tip ïa ka lynti kumno ban wanrah. U sa ong ne ym bit ïano ïano ruh ban bah ïa ka synduk jutang, hynrei tang kiba dei na ka jait Lebi. Lada ngan wanrah ha kane ka por, ngan kren ïa ki ïing ki sem. Phi tip, ban wanrah ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei ha ki ïing ki sem, ngi dei ban tip ba ka don ka divine order, ka rukom buh beit kaba kynja Blei ha ka ïing ka sem. Bad sha ngan pyni ïa phi, kaba nyngkong u ong dei ki Lebi. Phi tip, ki Lebi ki dei kiba la pynkyntang ïa lade ba kin shakri beit ïa U Blei, bad ba kin ïeit ïa U Blei, bad ba kin wad beit tang kiei kiei kiba kynja Blei. Nga kwah ngan kren ha ka jingïadei bad ka ïing. Sngap ha, ngan kren ïa kane. Phi, lada phi kwah ban ïohi ba U Blei u wan ban rung ha ka ïing ka jong phi, bad ba ka presence ka jong U Blei, ka jingdap jong U Blei kan ïoh shong ne eh ha ka ïing ka sem ka jong phi. U Blei u kwah ïa kane ka order, kane ka jingbuh beit. Bad kata ka dei u kwah ïa ka ïing baroh kawei ba kin dei ka ïing kaba shakri ïa U Blei, kaba ïeit ïa U Blei, kaba wad ïa U Blei. Ym dei satia ban shu ïarah paidbah. Ym lah ban shu wanrah kumto ïa ka synduk jutang. Kan jia ka jingïap lada phi wanrah. Hynrei ban wanrah ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei ka donkam kane ka jingbuh beit ka jong U Blei. Bad kata ka dei ba ka donkam ïa ki Lebi. Sngap ngan ong ïa phi, ngi ngim wad shuh ïa kita ki Lebi kiba dei na kata ka jait Lebi. Ha kine ki sngi ka jingdon ryngkat jong U Blei kam shong ha ka synduk. Ka jingdon ryngkat ka jong U Trai ka shong, sngap ha, ngan ïathuh ïa phi, ka don ha U Jisu Khrist bad ha U Mynsiem Bakhuid. Bad lada phi don ïa ka jingpynim, lada phi don ïa U Jisu, bad lada phi don ïa U Mynsiem Bakhuid, ka presence jong U Blei kan shong ha ka jingim jong phi. Bad lada ka dei ban wanrah, ka dei ban rung ka jingdon ryngkat jong U Blei ha ka ïing jong phi, ka donkam ba ka ïing jong phi ka dei ban don ki briew kiba ïeit shisha ïa U Blei, kiba dei ki Lebi kiba kynja mynsiem. Lada phi dei u kpa, nga kwah ba phin don kane ka jinglong ka dohnud kaba wad ïa U Blei. Lada phi dei ka kmie, phi dei phin don ka dohnud Lebi, ka dohnud shakri Blei. Lada phi dei ki khun, nga kwah ba lada phi kwah ban ïohi ba ka jingdon ryngkat jong U Blei kan ïoh jaka ha ka ïing jong phi, U Blei u kwah ba phin phai sha U Blei, ban tip ïa U Blei, ban pynbeit ïa lade, ba phin tip ïa U Trai kum ka ïing baroh kawei. Phi, U Blei um lah ban shong ha ka jaka kaba kynrum kynram. Um lah ba phin shu rah ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei ha ka jaka kaba long disorder, kaba long kynrum kynram. U David u da tip ïa ka lynti bad phi ïohi u wanrah ïa kane, ka don ka jingïashad, ka don ka jingïakmen, namar ba la wanrah ïa ka synduk jutang sha ka ïing jong u David. Kaba nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi, ka donkam ïa ngi ba ngi dei ïa kaban ïa wan lang sha ka jinglong kawei ban shakri U Trai. Ngan shu ong ïa phi tang kane ka ktien. Kawei na ki nongrim ba ngin ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei ha ki ïing ki sem ha kine ki sngi. Kaba nyngkong, ngi dei ban phai sha U Blei. Kum ka ïing ka sem, nga kren ïa phi kiba sngap ïa nga ha kane ka por. Sngap, ngan pule ïa phi na ka Baibl. Ngan pule ïa phi na kane ka kitab Salm ka lynnong kaba 133. U ong, ha khmih kaba bha bad kaba itynnad katno ha kaba ki para ki ïashong lang, ha kaba ïasoh kawei. Ka long kum ka jingsleh kaba kordor halor ka khlieh, kaba tuid ïa ki ñiuhtmoh, ïa ki ñiuhtmoh u Aaron keiñ, kaba hiar ha ki rmiang ki jaiñ jong u kum ka umjer u Hermon, kaba hiar halor ki lum Sion. Naba hangta keiñ U Trai u la hukum ïa kata ka jingkyrkhu, ka jingim kaba ha la karta keiñ. Naba hangta U Blei u hukum ïa ka jingkyrkhu. Hangno? Ha ka jaka kaba lah ban ri ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Kumno lah ban ri ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei? Kaba nga kwah ngan pyni ïa phi hangne, U Blei um shong ha ka jaka kaba kynrum kynram. Nga khot ïa phi ki longïing longsem mynta ka sngi. Nga kren ïa phi ki kmie ki kpa ha kane ka por. Um shong U Blei ha ka ïing kaba ïapait ïapra, kaba ïapher jingmut, kaba tang ka ïania ïamai, tang ka jingïathut, tang ka jingïawit. U Blei um treh shong hangta. Kren ïa phi ki khun ki kti, U Blei um kwah ban shong ha ka ïing kaba phi leh la ka jong ka mon, phi ïaid la ka jong ka mon, phi ïaleh pyrshah la ki kmie ki kpa, phim ïadei shipara, phim ïaieit, phim ïadei jingmut, phim treh ban phai sha U Blei kum ka ïing. Phi, U Blei um shong ha ka jaka kaba ïapait ïapra. Ka Baibl ka ong, u ong U Blei hangne ka Salm 133, haduh katno ka long kaba itynnad bad kaba bha haba shi ïing shi sem, shi para, shi kmie shi kpa, shi khun shi kti, phi ïashong lang kawei ha kaba ïasoh kawei. Ka don ka jingpynsleh kaba hiar hangta, kaba tuid na u Aaron uba long u kpa, u nongïalam, u lyngdoh uba khraw. Ka kren ïa ka leadership, ïa ka jinglong nongïalam na ki kmie ki kpa, kan sdang ka jingkyrkhu. Ka presence ka jong U Blei, ka jingdon jong U Blei kan ïoh jaka ha ka ïing jong phi lada phi ïa wan lang ha kawei ka jingmut ïa ka ban phai sha U Trai, ban wan sha kata ka jinglong Lebi ba kynja mynsiem, ban ong, Trai, ngim treh ban leh ei ei ei, ngin shakri shuwa ïa me. Phin ïohi ha kaba kum kata ka ïing U Blei u sngewbha ban shong. Kaba sngewsih mynta ka long, ngin da don jingeh ngi wad ïa U Blei. Nda ngim don jingeh ngi wad ïa kiei kiei. Phim treh ban pule ka ktien ka jong U Blei, phim treh ban shakri. Ym don por ban duwai, ym don por ban ïaleit jingïaseng lang. Ym ju don ka jinglong kawei, ka jinglong mynsiem. Bad kata ka wanrah ïa ka jingïapait ïapra bad ka beh ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei na ka ïing ka sem. Balei ba u Joshua ha ki sngi kiba khatduh u lah ban ïalam ïa ki khun Israel sha ka ri Kanaan? Bad balei ba u Joshua u jop ha ka jingïaid lynti? Dei ba u nud ban ong ïa katu ka ktien, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Nga duwai ha kane ka por ba U Blei un pynlong ïa phi. Abraham u la lah ban pynkohnguh ïa u Abraham, map ïa nga, ïa u Isak, ïa ka ban kohnguh ïa U Blei ban kiew sha ka ri Moriah, sha uwei na ki lum, ban ai ka jingkñia hangta, ban kohnguh ïa U Blei. Ka don ka jingïatreilang hapdeng u Isak bad u Abraham. Nga ïohi da phi pule hangtai ka kitab Samuel kaba nyngkong, phi lap ïa katu ka lynnong kaba 7. Kumno ba u Abinadab u la lah ban pynkohnguh ïa u Eleazar ba un sumar ïa ka synduk jutang. Ha kine ki sngi ki don ki kmie ki kpa ki bym lah ban pynkohnguh ïa la ki khun, bad ki khun kim treh satia ban shakri ïa U Blei. Bad dei na kata ka daw ka don ka jingbym shngaiñ. Ka wan ka mynsiem bymman ka lute lut ïa ka ïing ka sem. Bad ngim don por ban shakri ïa U Blei. Ka jingkren jong nga mynta ka sngi ka long, nga kren tang ïa kane, ka don shibun ki nongrim, hynrei nga wanrah biang ïa kane ka nongrim. Nga la ju kren bun sien ïa kane, tangba nga kren biang mynta ka sngi. Namar nga ïohi ngi la jan bakla lut ba ngi pyrkhat da kawei pat ba ka dei ban don ha ka ïing jong ngi. Ngi ïaid lait lane ngi ignore, ngi ñiewbeiñ ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ym lei lei lada phim don ei ei, lada phi don ïa ka presence ka jong U Trai. Ym lei lei lada phim don lut kiei kiei, lada phi don ïa U Trai ha ka ïing jong phi. Hynrei kaei kaba myntoi, lada phi don lut ïa kiei kiei baroh, phi duh ïa ka presence ka jong U Blei. Te nga kwah ïa phi ka long i long sem kaba sngap ïa nga kane ka por. Sa shisien nga kyrpad, ai ba phin pynlong ïa ka ïing ka sem. Kren ïa phi ki kmie ki kpa, ïa phi ki khun ki kti. Balei phim wan lang sha ka jingïalang kawei ban ong, Trai, ngin ïa duwai lang, ngin ïa shakri lang. Ngi kwah ban ïohi ba ka jingdon jong me ka shong dap ha ka ïing ka jong ngi. Bad phin ïohi ka ïing jong phi kan dei kaba ka jingdon ryngkat jong U Blei kan shlei. Bad ynda haba ka jingdon ryngkat jong U Blei ka wan ha ka ïing jong phi, phin ïohi kan don ka kambah, kan don ka jingkyrkhu, kan don ka jingïada, kan don ka jingpyllait, kan don ka jingjop, bad kan mih ka pateng kaba don burom na ka ïing ka jong phi. Ngin ïa duwai bad nga ha kane ka por. Ngin ïa ngeit ba U Blei un wanrah biang ïa ka jingdon ryngkat jong u ha ka ïing ka sem ka jong phi. Te ngin ïa duwai. Ko Pa, da ka dohnud baroh nga ïeng hangne, A Blei. Nga don ka jingkitkhlieh, ko Pa, ïa ki long i long sem. Ngam ïohi, ko Trai, ba da kano kano ka lynti ba ka dei kaba donkam. Nga ïohi ba ka dei tang kane kaba ngi donkam tam ha kine ki sngi. Bad kata ka dei ka jingdon ryngkat ka jong me ha ka ïing ka sem ka jong ngi. Trai A Blei, ngim kwah ïa kawei pat, ngi kwah ïa ka presence ka jong me. Ïarap ïa kine ki kmie ki kpa ba kin phikir, ba kin ym pynkulmar, ko Trai, da ka jingïapher jingmut, hynrei ba kin ïa wan lang kawei ka jingmut ban shakri ïa me. Ïarap ïa ki khun ki kti ha kane ka por ba ki ruh kin ïatreilang baroh shi ïing ïa kaban wad nyngkong shuwa ïa me, A Blei. Namar ka jingdorkat jong me ka ïoh ban shong ha ka ïing kaba ïasoh lang kawei. Bad hangta me hukum ïa ka jingkyrkhu, ko Trai. Nga da ngeit men da bless ïa kine ki longïing naduh mynta ka sngi. Nga ngeit kin phai sha me, kin ïa wan lang kum ka ïing ka sem. Bad ngin ïohi men leh ka kam ba men pynkhiah, men pyllait, men jubab, men kyrkhu ïa ki. Bad nga da ngeit kine ki ïing kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai kin da pyndonburom ïa me ha kine ki sngi ki snem ki ban wan. Nga ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu nga duwai. Amen bad amen. To Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Nga ngeit ba lyngba kane ka jingkren, ka ïing jong phi kan ïoh biang ïa ka jingdorkat ka jong U Trai. Khublei shibun. Haleluya. U Blei.